jingpule na ka shithi ba ar jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Thessalonika, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong ba 3, 14 bad 17. Shaphang ka jingwan U Trai jong ngi Jisu Khrist bad ka jingïalum lang jong ngi ban ïashem ïa u, ngi kyrpad ïa phi, ko para bangeit, ban ym shah pynkulmar jingmut ne shah pyntieng khala khala. La ka dei ka jingkren Blei, ne da ka puriskam, ne da ka shithi kaba paw kumba la phah na ngi, la kumba ka sngi jong U Trai ka la lah wan. Wat shah ba uno uno un shukor ïa phi ha kano kano ka rukom. Blei u la khot ïa phi da ka gospel jong ngi, khnang ba phin dup ïoh ïa ka burom jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Te kumta ko para bangeit, to ïeng skhem bad to bat triang ïa ka jinghikai pateng kumba la hikai ïa phi da ngi. La ka dei da ka ktien ne da ka shithi. To U Trai jong ngi Jisu Khrist hi, bad U Blei U Kpa jong ngi uba la ïeit ïa ngi bad uba la ai ïa ngi ïa ka jingpyntngen bymjukut bad ka jingkyrmen babha da ka jingaiei, un pyntngen lem ïa ki dohnud jong phi bad un pynkhlaiñ ïa ki ha man la ka kam bad ka ktien babha. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 96. U Trai u wan ban bishar ïa ka pyrthei. To ong ha ki jaitbynriew, U Trai u long u Syiem. Ïa ka pyrthei u la pynskhem ki nongrim jong ka. Un sa bishar ïa ki paidbynriew da ka hok. U Trai u wan ban bishar ïa ka pyrthei. To ki bneng kin shet kmen bad ka pyrthei kan kmen, kato ka duriaw bad baroh kiba shong ha ka kin kyrhuh da ka jingïaroh. To ka khyndew bad kiba don ha ka kin shet kmen. U Trai u wan ban bishar ïa ka pyrthei. Te baroh ki dieng ha khlaw kin risa namar ka jingkmen. Khmat jong U Trai naba u wan, u wan ban bishar ïa ka pyrthei. Un bishar ïa ka pyrthei da ka hok. Un synshar ïa ki paidbynriew da ka jingshisha jong u. U Trai u wan ban bishar ïa ka pyrthei. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 23, ka dkhot 23 haduh ba 26. Jisu u la ong, kordit ïa phi ki stad aiñ bad ki Pharisi, riew asap, namar phi ai kaba shiphew wat na u pudina, ka shisha bad u jira, katba phi lyndet ïa ki kamram kiba kham kongsan jong ka aiñ, kum ka jingbishar hok, ka jingleh isynei bad ka jingbat ktien. Ïa kine phi dei ban leh khlem da leh klet ïa kiwei pat. Phi ki nongïalam ba matlah, ïa u mait te phi jiar sani, hynrei ïa ka ut pat phi nguid. Kordit ïa phi ki stad aiñ bad ki Pharisi, riew asap, namar phi pynkhuid ïa kaba shabar jong ka khuri bad ka pliang, hynrei hapoh pat ki dap da ka jinglute bad ka jingbymkhuid. Phi ki Pharisi matlah, to pynkhuid shuwa ïa kaba shapoh jong ka khuri bad ka pliang, ba kumta kaba habar ruh kan sa khuid. Ka Gospel jong U Trai.